U Blei U baro ki paralok parajor ki para banget ki bepet yang ni ka program Sabbath school jongi ni lapoi sya ka LYNNONG ka basau bat kani ka LYNNONG ka dei shisha ka ba kong santam yangi kenang bangi ngila ban sngau thu ya ka ktien ka jong Blei ha kurukam ka bangi dei ban sngau thu bat chwa bangin sedang ya kani ka jing ya tanya bat ya jing pleu jing mut jongi nakwa ba ngin ya pendam ya laki kli ki jongi bingin pan ka jing harap na U Blei bat ngan ongi ba wan mi mas ngobha ban duai pen sedang tungin ya duai apa U Blei pa jongi bom dai ngatro ni kong e gedap ke jing sngongo ba nyanyu ya me ba mela ai ni yangi ya kani ka por ka bangila ban ya pleu jing mut man snow thu iktin ka jong me U Blei bat kat ba ngi dai pleu jong mo atroy ni duai ba man ai ngi ka jing start ka jing shaphang atroy mar ngi long tangi nong pam bat ka ktien ka jong me ka long ka bakra ka bada ka bor ka jong ngi nam la ban snow thu mar ka ta ai ka jing start ka shaphang U Blei na ba kini ipan ka tang ka jong Jesus Christ amen amen U Blei shibon ba on mi de shwa bangin sedang akwa ban pening thu ipi ki paralok ki jonga kiba ya don lang bat nga ni ka program ka jongi chakaliang kamon iba wan mi ba chakamon gujong iba kenjai tingin ya sedang no ya ka jing pleu jing mut gujongi ya ka ni ka LYNNONG bat ka topik ko ong ki Jaitbynriew tingin pet shaphang ya ka khot kan mau ni la shim ya ka na ka kitab jong Daniel ka LYNNONG ka ba hynrei ka khot ka ba hat sao ko ong kum ni Batla ai hau ka jingshongkha bat ka buram bat ka hima bat ki kinja Bynriew baro ki Jaitbynriew bat ki ten kin shakri ya u ka jingshongkha jong u ka long ka jingshongkha bam jukut ka ban do no bat ka hima jong u ka ban pinjot no yaka kani ka kran shai shaphang ka hima ka jong U Blei ka ba U Blei hi un sa wanra hang ni ka prathai bat kan long ka himna ka ba junam teng haktin ha ka jinglong briew ka jongi pyrkhat ba kani ka prathai ka long ka jakas shongne jongi hynrei ngi dei ban sngo thu ba kum ki kristan kamtam ki adventist jingieit ba ha ka we ka sni u jisu andaw lawan on wanra ya ka hima ka jong u hang ni ka prathai nawar balei kari ka ni ka prathai ka bula thau de ki jong u but kamtam yangi ki Jaitbynriew bauda thau de ki jong u naka domet ben penlong ngi ki Bynriew te ngi hang ni ba kalong ka badon kam ngi ben sngo thu shaphang ka ni ka hima ba ga jingshongkha ka bom jukut ka jong U Blei yangi ki Bynriew ba pinda pet ha ka kitab jong u Genesis na Genesis hang to U Blei ha ba ula thau ki ni ka prathai ula thau da ka jingjanai hynrei anda ka pop kala len shop la jylliew kata ka jingjanai kala du no namar balei la len shop ka pop bat la bon ki jing kulmar ki lami hang ni ka prathai bat khamtam hang ni ka ong ba ka wei ka mat ka bakong san hang ni ba kitab u Daniel ka ong ba kata ka jingshongkha ka ba U Blei un wan ban shongkha hang ni ka prathai ka bangi sa hang ni ka dei ka jingshongkha da ka jingshisha ka jinglam ler but ya kita ki ba lam ler ne ki ba le prasha ya u ansa pendo no yaki te kalong ka jingsngau tenat ban yo sngo shisha ba anda u Chris unwan anda U Blei unwan ha ga ni ka prathai ba un shongkha kan long ka jingkemen yangi la ngi im shisha kata ka jing im ka ba ha khnang bangila bendon kata ka jaka ban ya sa lang bat u te barakot ki jing baman baro an pendo no tingin ya nyo syaka sngi ka baning kong bat ka ong hang ni unimrod bat ka ni be tinga kwa ba wan mi ba sngo so bhaban pin so thu ingi ki gani
kata ka shaphang nimrod bat kan ni lebih. Syukur, ma'am. Dengan suka man keren lingkot shaphang kan ni ka. Kajing pensai shaphang nimrod bat ni neve. Kumbang itip hi kajing thmu ko baningkong ko jong blei. Nadu ko baningkong kolong ba ki Jaitbynriew baro an ka parthai ka chaka song jong ki kadai banlong ka per eden. Bat namar kapap ka jong Adam bat ka ki haban mi no na ka per eden. Bat anda kilami na ka per eden. Ublei ulong namar kapap ka jong ki haban mat yesibun ki jingieit ki jingjanjar ki jingpang ki jingsitam ki haban mat wer ka jingiapro. Bat da ka umsap ka jong ki haban da ka umsap ka jong ki haban yo ka bam ka jong ki. Kata ka dai ki haban mat anda kilami na ka per eden. Bat u Adam bat ki kon ki jong bat ki patang Jaitbynriew ki jong ki nget ba sisin ka sngi ublei onsa ai biang ki ya kata ka per eden namar kata ki wan lam mi ka jingknya ayu ka jingknya na ka benta ki pop ka jong ki. Bat kumba kana ka Sabbath school ka jong ki ong ba kat ba ki por ki dang yat don ki briew ki ba shna nana ki bala thau ye ki nong ba knang ba ki nong ba kin ai ye ka jing sok kumba ka per eden ka ai ka jing sok ki kwa ban wan lam ke ka balong ka ban ai ki briew ye ka jing sok kumba ka per eden ka ai ya ka jing sok bat ngi iru ba wenu briew bala le ka ta long ulalong u dai u nimrod hakaba ulashna yeshibun kinong ba knang ba ki briew kinya shong kinya yo ya ka jing sok ka jing san kumba kila yo ha ka por ba ki shong ka per eden. Bat ka Sabbath school ka jong ka ong ba hoi kum wala nimrod hagiwe kiwe par ki jing tho ulong kum ta ubreu ubabha ta ubreu ubakraw bat ubreu uba donborom hynrei ka Baibl kam ai ka ni ka jing ong shaphang jong kam batai kum ta hynrei ka pani ba nimrod udai ubreu ba yale persha ya ublei. Bat kum bang itip hi hoi hakapor ka jong nimrod kum bang isham hi na ka Baibl ba nimrod udai ma ubasdang ya ka ubasdang ya kanong ba ka ba kerteng ka Babel ka mangitip hadin ka Babylon dai ma ubasdang bat ko mangitip hi ka jingiet khana ba ki briew kan barang mi iski gila lang yele bat yele persha ya ublei bat nomrod ubalong kum unong sedang zongan kanong ba ni neve kilai lumlang hakan nong ba ni neve bat kila akan nong ba Babel bat kila thmu ban tai ka jiktai ka bakraw ka bajrang ka bakot chadu ki bneng ban long ka buram ka kerteng ban shna ka kerteng na ka bynta jylliew ngi hang ne pe ka jinglong jong ki briew haka jaka bakin le ke ban kat kum ka man ka jong blei lane ban tai ban le ke na ka bynta ka jong blei na kerteng ka jong hynrei ki le ke na ka bynta ka jong ki na ka bynta ka kerteng ka jong ki hoi hang ne ngi ya ka jingiele persha ka jong ki le ke ya ka ban tai ya na bynta ka kerteng ka jong ki te I kane kare ke ka wei ka jingiele persha ya ublei te ka jingkeli ka bang kwa ban bu hang ne kalong balai baka pop jong ka jingiele persha ya ublei kalong ka ba kham sianti bat ka ba shitam ban snothu kumno nginyada yade na kane ka jat jinglong to kublai shibun ba wan mi shaphang ka tu pi hang tu ba ki nimrod ha jing sisa udai briew start ulade ben pyndonkam ki jing start ki jong uban pen priang ya ka gospel ka jong ublei hynrei kata ka jing start ki jong laki uskong ba usdang ban berkat ba kham donbor ma ben ublei ban thau yu tu ka Babel haba khadu ublei ulai I wang ba uni briew un sathom yang hapin sakma upin baklar iktin ki beki kran maki kemia suthu para maki
TPI hang tu bau blei shisha udon kata kabor ben pensa kemai ngi ladang ngim sengap ya ladang ngim kongo tingin nei chakasi ka baar hang ni ko ong ka jingkhot yau Abraham kini ka long shisha kini ka topik hang ni kasi baar ka kari ka ba sultanat shisha kumno bau blei ulakhot yau Abraham tinga kwa yai ba kenjai bin sngau ba ben penshai ngi kendiat yai ni jingkhot jong Abraham yau Abraham do blei Kublai sibon kasi baar ba mem long ka jingkhot yau Abraham kwa ban pule ka bala tho hak ne kasi baar hak lenong ka ba shipo jong ka kitab Genesis ngi ya ka jingkha ki Jaitbynriew ki babon bat ki ba pher bat hak lenong ka ba shipo ni ya kaya thuru ngi ba ya ka Jaitbynriew la phia akiri ki thle ki long ying long sam bat ki Jaitbynriew ba bon ba hynrei u blei pat u khot ya u Abraham tang ya Abraham na kita ki Jaitbynriew baro ban long uta u briew ba pher bat ka kata ngi la ban pyrkhat bat ngi la bu jingkli balai bu blei u khot ya Abraham kadon ka jing thmu ka ba u blei u khot ya Abraham balai bu blei u khot ya Abraham ngin pej ha Genesis kalanong ka ba khat ar ka khot ka ba nang kong Genesis ka jing khot ya u Abraham te u trai ula ong ha u Abraham to khi leit no mame hi nala kari ba nala kikur bat na ka ying ukpa jong me sha kata kari ka bangan pen i hame blei khot khnang u Abraham ban mi no nala ka ri nala kikur ki jong u ban ban le ka kam ka jong u blei bat ngan pen long ngin pe hang ne ngan pen long na me ki Jaitbynriew ka ba kraw ka we ka bu blei u kwa ba ban khot yo Abraham ban mi no na ki kur ban seng kata ka Jaitbynriew ban long ka ba kraw ba ka ba pher na ki we pat ki Jaitbynriew bat ka khot ka ba lai bat ngan kur khu ya kita ki ba kur khu me bat ngan tem yo ta u ba tem me bat ya ki Jaitbynriew baro ha ka prthei kin long bala kur khu ha me ka we ro bala seng ya kata ka kita ki pat lang ke Israel ban long ka jing kur khu ya ki we pat ki Jaitbynriew baro ha ka ne ka prthei te ha ka jing em ka jong ngi ro kum ki Kristan ngila don kata ka jing hikai ka bangi yo pon na ka Baibl ban ngila tep ba shaphang ka ktin ki jong blei ba ka jingieit u Abraham u ngeit ya ka jing khot u sha skor ya ka jing khot jong u blei ba u let I ya ki kur ki jait ya la ka ying kesam ban let sha kata tep hai un let hynrei u bu ya ka jing em ka jong u ha kti jong u blei ba u blei un pniah bat ban ngeit ya ka jing snap ya ka jing khot jong u blei ai ba ngi ro ki ba la don ya kata ka jing ngin let ngin mi na ki jong ki ying bat bangin le kata ka kam ka jong u blei la da phi bat ngai so ba ya kata ka jing khot di Deuteronomy sau kelenong ka khot ka basan haduk khandai ni ne pe ka ong kum no sau lenong ka khot ka basan ter hakmi ngala hikai ya phi ya ki hukum ya ki jing bishar kumba utrai ula ublei jonga ula hukum yanga khnang ba phin le kumta hakata ka risha ka ba phin le no yaka to suma namar kata phi hagane ka khot ka ba hynrei nyu I to suma namar kata ba to le ru aki na ba ka ne ka long ka jing start ba ka jing shaphang jong phi hakmat kita ki Jaitbynriew ki ban yo sngo ya kini ki hukum baro bat kin saong shisha ka ne ka Jaitbynriew ka ba kraw ka long upai lang ubastat bat ba shaphang ke ka ba utrai ulai thu hikai ya kita ki pat lang hikai ya ki hukum ke jing bishar hok ke jong u ba ki briew ki I ba ki ne ki briew ki ba sumar ka hukum ki long sha ki briew ki ba la kar khu ba ki we ki briew kin tep ya ka jing bishar hok ke jong u blei ya ka jing long ke jong u hoi ban sakhi la ne ban sam ka kitin ke jong u blei ka de ban don ka jingiadei ka jingiadei lang om tang we u briew te
kumbangi layo sengo ke jinghikai ne ai bangin long kita kiba sengo ke jingkhot bat kita kiba don kata ke jingieit bat ban sam shiki we ro ta kluish bon ba kenjai ti kumbanga ong hi ba kaya ke jingkhot ke jong Abraham U Blei U don ke jing thmu ke jylliew nam ta jong u kan ma bo Abraham uwan na yeng om ki balong Kristan pina pet ba ke history jong ka yeng ka long yeng long sem jong Abraham uwan na yeng ba mani Blei tawa jing shisha pina pet ba hynrei U Blei U don ke jing thmu nam taw Abraham bat khamtam bawlak kular ya u baun pen bahai ka Jaitbynriew ke jong u un pen sapriang ye ka Jaitbynriew jong u keleng saw dong ka perthei ka jingkir khu ka tari ka jingkir khu U Blei U la ai u la kular ya Abraham te pin I hang ni ru om tang kata ka jingstat ka ba U Blei un ai ka jing shaphang ya ka Jaitbynriew jong u kan long kham halor shu bani ki we Jaitbynriew tingin ya let mynta shi ka si ka balai bat ko ong la ai ya ke ba phi la pan la rangi pan ni ka jing bha na U Blei inyo na ka jing bha la rangi pan ke ba khwan mentoy la de kata kam de ka jing sngo bha jong U Blei na U Blei kwa bengin long ki ba khwan mentoy U Blei u sngo tanat bengin long kita ki ba jinsur men sim ki ba nya sam lem bat ki we ti hang ni phini I ba ki Israel hakapor hynrei ki Israel shisha U Blei ula da kular ya ki ba ka Jaitbynriew ki kan long ka ba start tam but dan shu dagi we Jaitbynriew like na ki Israel hynrei phin I kat ba kidang mi ki sngi ki bniah kita yo ki snem ka Israel ka Jaitbynriew Israel ka dang man long kata ka jing sngo sarong ka ki skong jylliew bon sin ki hab ya thma ba ki we Jaitbynriew but bon sin ki we Jaitbynriew ki job balai nama U Blei U kwa ban ai ka jing sneng ye ki hang ni kalong ka baron kam yangi ba ka jing kirpat ka jongi sha U Blei kan de ke ba bha om na bynta ka jing kwa jing mentoy ka jongi tang bangin yo pen hun ni ka mensim ka jongi bat ke bangi pan kan long ka ba kentang na bynta ka jing shakri jongi sha U Blei larangi pan ke ka ba bha U Blei shisha un wanra ka jing bha phi hang ni ba ki kon Israel ka jing pan ka jong ki kamyadei bat ka jing kwa ka jong U Blei jylliew bon sen ka jing sha pendrung ki sipa hakitma barus uyale kenrup da ka jing sniu ka jing rukom se khajna jong kiru kalanang kiru ka jing sniu om da ka jing sungur men sim ta ka jing shida but bon sen kata ka jing senshar ka wan ka jing mentoy shimet but U Blei sngo bha U Blei U kwa ba ka jing senshar kan long ka ba hok ma U Blei U senshar hok kom jo yangi ru yangi ki batip ya kten go U Blei kam ta mengi ki Adventist ka jing pan ka jongi kan dei ka dei ban long ka ba ya dei bat ka jing thmu ka jong U Blei phi hang ni hakapor U Samuel hang ni ka ong ba kan mau U Sol U kwa ban long si mut ule kom no fi kan mau ka tu ka jing tu khana U zang ban khot hi ki briew la jong ban wanra ban Kenya U clap up show U Samuel jylliew anda poi Samuel ong nu U Sol Blei mi le persha ka mon ka jong U Blei U la pha nga ba min hap up hado banganda wan manga ban pensle eme pikan mau hot U Samuel pensle U Blei ong ke let pensle U hynrei sapet ke kan ban jylliew haba khadu U Sol U kwa ban penyap ila din namar ya chu kat kum ka jing thmu jong U Blei ke bo U Blei thmu ya U la pendu no ti hang ni ngiri ban tip ba ka jing klot jongi ki briew bon sin ni kwa ka jing mentoy la de hynrei U Blei kwa kata uang la rapi pan da ka jing sungur ka mensim but pan da ka jing pen kentang ya la de sha U knang ba ke bangin pan kan wan ra ka jing suk mensim hangi om ka jing janjar
Pinapit bahang di ka percaya mynta. Balay bon ki jing jendar. Nama ki briew lalong ki pakwan mentoy. Kata ka jing mentoy tang yang ahi. Om ya ki wei. Jylliew ka jing jendar ka ban. Ki bon ki ding pengkiang ki wan. Ban kerkut no kata ka jing sen jong U Blei. Tabangi dan bangin pet bahang U Blei shisha menda pet kat kum ka jing long briew jingi U Blei shisha ude sur ka mensim. Kat ne ka pop kala lenken ha ka perthei. U Blei udang yes ngap ka jing dwai ka jongi. But wan ngi ru bonsin ngi yat persya ka mon ka jong u. Ka jing pan ka jingi bonsin ka long o benda menta jong nga. Ndri U Blei ong kam long ti kam la ban long kumta. Larangi pan ngin yo larangi pan ka babha ngin yo ka babha. Larangi pan na benta ka jing ya la de ya ka jing ngau sarong jong la jong ka jing ngau ben kwat. Tang mangai tekan ki plan berakhot kin pulong lut. Tingi man kan mau ba ngidei man sha skor bat bangidei ban pan ka jing stand U Blei ke ka bangi pan na u kan long ka ba kentang bat ka ba ngor ka mensim knang bangin yo ka ki jing kerku na u knang bagi jing jenjar ki num ban ngi man balak ka klip mat to ini yat pa cha ka sngi ka ba sa ko ong hang ni ki nong sin shar jong ki gentle ti na kwa bi ba wan mi sngup ha in pen shai ngi kin diat ye ni ki nong sin shar jong ki gentle. Right, ka sngi ka basaw ki nong sin shar jong ki gentle. Abang ipet kan ka Sabbath school ka jong ka ong ba ka jinglong jong ki Jew. Ane jong ki Israel. Kalong kumju ka jinglong ki Kristan kumju. Kalong ka ju ka jinglong ki Kristan. Hoy kumbang ngi sngo ba ki Israel ki la pans sim namar ba ki pet ki wei pat ki hima parthei ba ki doniu sim magata ki kwa sim bat ki pan sim na U Blei ba U Blei ula ay kata ba namar ba ki la don ya sim jong ki Israel ula yal bon ki sim jong ki Israel ki la yalam bakla ya ki la nyon ben ya ki ba kata ka jing sneo jong jong ki Israel bayal le pop persa U Blei ba U Blei alam baklai ki briew ko ba pelong ya U Blei ba on ring mrau no ya ki Israel sha kari Babylon hoit kalong kumjuru bat kemangil ong kalong kumjuru bat kapalang Kristan hoit ya ki por ki ba mensua kamangitip ba ki Kristan ki hap yai lang ba ki jing janjar bat ki jing sha pen stamben ki jing sha penyap bat onda la poi ke por ke ba u nong sensar Konstantin ula priang ila de ula long kum Kristan ula long kum Kristan ki Kristan agat ka por kila dap ka jing kemen bat ka jing sngaw la loit na mar kenom sha pen stamben su kenom sha penyap su kila sngaw bakane kala long ka jing kerku ka ba shikat dai eki bat kat panang nyat ke sngi ki por ong ba hakaba ki balang Kristan anda ki kendu ya ke jing ki ba kraw ki ba kimla ban le kumno ru kimla ban le ke ru ba ki kendu ke jing kila pai ya ke khamat jong ki sha ki ne ki nong sensar ki balong ki nong bishar om ya ki nong yalam niam henda kilai pai khamat ke jong ki sha ki nong sensar bat ki nong sensar kila sedang ban yarap ki bat ka Sabbath school ka jongi ka ong ba suki pasuki ki nong sensar kila yo ka bor ban long ki nong yalam jong ka niam ru kumsu om tang ki nong yalam jong ka balang hynrei kila long ru ki nong yalam jong ka perthei bat ki nong yalam jong ka niam ru kumsu bat anda kila yo ka bor la ong ba suki pasuki kila wan lam ki ba sneu ka balang ki bla penjot ya ka jinglong bakhot jong ka niam Kristan ki jinghikai ki ba bakla bat ki jing pen stamben bat kum ta terter bat kalong kum juru kum ki Israel anda kila yo sim namar bakini ki sim ki bon ki sim kila long ki sim ki basneu hadu kata bat kila wan lam ka jing mane blai thau kila
yalam ki Israel bakin nambut ikataga an hukum ko jong blai bat ban mane blai thau ban dan ki wei pat ki blai bat ka long kum chu ba hoi lengba kataga kabor ke jong kini ki noyalam perthai bat kabor niam kilaya kinong sencar perthai kila dan ni kabor kini kinong sencar kinong yalam niam kila dan ru kabor ban bor perthai kila yalam bakla ya kabalang bat kila penstom ben ya kita ki briew kiba kwa ban bot kat kum ka jinghikai jong ka Baibl te kane kare ke ba ho ka bangi I ba ka jingiadei hapdeng ki Israel bat ka balang Kristen ka ba ngiru kum ka balang Kristen namar ka jingkwa ya ke ba omdai ne ka banta ka jongi ikwa ke jong ka perthai namar kata kalawan lam ya ka jing lane ka jingbom khoj lane ka jingbom smart khoj ya tin ka jong blai ha ka balang ka jong kulejibun bawan mi ikatu jing penshai jong pi shaphang ka jing sinchar ki gentle jong ki gentle hoi bun sin như I ba larangi pan chi sha ka bono blai kumno bengin jet yu sim ne kinong sinchar bun sin ka wan ka jing kulmar but bon sin ki jing ki jing shitom ki wan tingin lai chakasi ka basan ko ong ka jing shai sha ki gentle pat ka jing shai sha ki gentle ting ong na kwa bi ba kan jai ba in sngu pa ban pen shai ngi kin diat ya ka ni ka topic la poya ka si ka ba kaduk ka si ka basan ka jing shai sha ki gentle abang ipe ka jing ka jing long jong kun Israel kila yo kata ka jing shai ublai ki don ka hukum bat ki don ro ha ka kti ki jong ublei ya ka ba ublei un pen im ki hynrei ka jing long ka jong ki pat de kam long ka kum ka jing thmu jong ublei kim don ka jingieit ki dei ki ba klim bat ki dei ki ba mane blei thau te ka jing thmu ba kong san ha ka ba ublei ula seng ya ka Jaitbynriew Israel kam dei ban pen rem ya ka per the baro ka we hynrei ban pen im ya ka re la ra phit pe pat ka jing long jong kun Israel kam yat kat kum kata jing pen pau khat ar kalau khat saw kalau nong kat khot ka ba khat ar pe kong hang ne ka don ka jing ya sha jong kita ki ru khut kita ki ba suma ki hukum ublei but ya ka jing e u jisu ka Sabbath school ka ong ka tho ba ha ka jing sha ka jing jong kitu ki briew ki basuma re ki hukum ublei ka de ban pen pau shina ka jing long jong ublei ka jing thmu jong ublei ban seng kata ka ya kita ki kun Israel ban long ki jing shai ban pen im ya ki briew ki we ki jaka ban pen pau ka jing long ka jong ublei kita ki basuma re ki hukum jong ublei hynrei ka long no ba ka jing long jong ki kun Israel ka hap no kam long kat kum ka jing thmu ka jong ublei te ngi ladang ngi ki basuma ku hukum jong ublei ngi ki Kristen ki bangai u Jisu ki bangai u ublei ni don kata ka hukum jong ublei ka bangi sumar haba phi bat nga ladang ngi sngo bangi sumar ki hukum baro jong ublei hato ni 8 pound em kata ka jinglong hato ni 8 pound em ka jinglong I jong ublei shaki wei hato ni 8 pound em kata ka dur ni ka jinglong jong ublei mga shaki wei pat ki para macan baro ka jing pen I shai ka bakhat du ya ka jinglong ublei hoi ka long da u Jisu tang ma u hi ubala shem ya ka jinglong kan ja briew uba pen I ya ka jinglong ublei da ka jing im ka bajana ka jing im ka jong u Jisu ga ne ka perthei u pen I ya ka ta ka jinglong ka jong ublei ka dur ka jong ka jing e ka kata ka ba ublei ukwa ki briew baro ban im gospel kat kum u Yohanes nong ka balai kat khot ka ba khan breu hadu ar phuai la dang people ye e ba ublei ul IT no el khun maroi chung uban sha yap lag ban ta ka pop ki jong ni ka jing im ka jong u Jisu ku mang la ong ka pen I shisha ka ta ka jing long chung ublei ka jing it ka jong u ai ba ngi ru ngi long kum ka jing long chung u Jisu ban pen I ka ta ka jing long sha ki wei ka jing long hok ka jong ublei ban pen I sha ki wei akwa ban pen kut
lang ba kini ki the court but LYNNONG kaba ngila ban shem ha isaya LYNNONG kaba sapo ar court ban rew sapo khandai rew but rew po court kaba lai ngine pe sapo ar court kaba rew saya sapo ar court kaba rew ko ang kum na manga utrai ngala court ya me ha ka hok bat ngan bat ya ka ti jong me bat ngan sumare me bat ngan a ya me ban long ke jutang ye upat lang bat long ke jinshai sha ke gentle kane ban long sha ke jinshai sha ke gentle bat habangi pet bat ha de khot ka ba lai jong ka LYNNONG ka ba rupo ka ong ba te ki Jaitbynriew kin sawan sha ke jinshai jong pa da ka bangi pen e kata ke jinshai ki briew ki bayu e ke jinshai kin sawan sha kata ke jinshai ka bumut ba habangi pen e kata ke jinglong ke jong jisu ke jinglong ke jong U Blei ki briew ki bom patip ye U Blei ki briew ki bom nge ye U Blei kin sawan namar ba ki e ke jinglong ke jong ni ha ke jinglong jong U Blei ban pen e ke jingieit na banta ki para marjan bat baro kata kade ke jing hikai ka bangi yo na kane ke sing basa to ku blei shibun ba kanjai tingila ben i hang ni ba ka jingsin shar ka jong U Blei kade ya baro ki Jaitbynriew tang yi ki ben ong yi ki kristan hynrei U Blei ula thau ya baro ba ka jingsin shar ka jong U kade ya baro tang yi ngi yi ki wei pat ba U Blei u ap ba kiru kin yo e ta ka jingshai kumba ki gentle kide meki ha jingshisha ti ngi persang ngi kum kristan ngi ban persang ban pensapyang ya krin ka jong Blei kanang ba tang ka da ka jingim ka jong ngi ru kide ban pet ba ukris udon ban ngi kataru ka long ka gospel bangi la ban pensapyang ti shwa bangin penkut ngakwa ban bo kani ka jingkli ya pi ki paralok parajor ki parabanget ki bapet ngani program ka jingkli ka yat kumni ngila ban dan ha Babylon hynrei kat no ka Babylon pat kala bandon hangi kumno ngin ito ya gani ga jing bat kumno ngila ban kella ka bamut bon sien yang ka Babylon hynrei pon sien ngiru ngibo ya ka Babylon hangi te paralok para jon nga kwa bapin pusan yang ni jingkli lara pi donbor pila ban bo ya ki jubab jang pi harum jang ani ka program batu ai U Blei unang yai kerkhu ye pi kat ba pi penut por ban pulih tin ke jong U Blei kham tam ban sngow tu kumno bingila ban pin sapyang ya gospel sheki wei pat bachwa bingin penkut ngakwa bi ba kenjai in pendwai penkut ngin doi ko pa jing ba neng kat no kita beji sokman try ke jing yalam ke jong me kene nong U Blei shibuna try ban ya rap ngi ban so thu ya ke jing long ke jong me para try and doi ban kerkhu ki ba yo sngow kene ka LYNNONG ka bangi la samanta but I ban kerkhu ro ngi wei pe wei don rakat bat ni kene si ba ro si ka teng jong Jesus Christ and why amen amen